ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Usamla Alex Rosario Kharkongor ubalong uway ni kinongshat ubadon ni kasap manshat penkimet haki babon rukom ya kabalatip kum ka freestyle nado ko rukom shot hip hop ka shot twist ka shot break dance kumta terter dangshen ulayo bandrung sya ka top 10 jong ka world of dance balawanra da ka SPR City ka balalong dangshen hanong ba Chennai jong ka jilla Tamil Nadu bat menta ulayo apor hadu lai banai kanthi ban duriap bat ban 3 minute top ne ka benta ban pentebit bha yaladi ha ka jingya khun ha ka ni ka runsan yakop shan hadin ba usamla Alex ulawan phai shala ying ban penkre bha yaladi shwa ban lech aireng ha ka ni ka runsan yakop shan world of dance na ka liang jong ka Batisi TV kalayo lat ban yakendo markmat bat uni usamla khnang ban yo sngo ayu udon ban kren halor ka ni ka jing penkre jong u ha ka ni ka kenti Tomentangin ya sengap ya ke jingkren jong usamla Alex Rosario Kharkongor lengba ka ni ka khubor balawanra shapi kipat ba nongpet lengba ka Batisi TV. Keblai fi baro karteng jong ada Alex Rosario Kharkongor ngaskok ban pentep fi Bangladesh select ka Wall of Dance Indian Qualifiers ka top 10. Abang apa je kan ni Wall of Dance dan qualifiers ngai ibun ki artis semua ki babet shusho ki belada nak kata level ke balong international level ki bawan compete na baro-baro ko ka state jong ka India te habang ngai ba kini ki artis semua ngai ba ki Iman Siam ya baro kini ki artis walada ki dia ki non dancers nagi professional dancers ki Iman Siam lang ki I knowledge lang ya long ya dalang kata ka yuma kata ka proses semua bang ya practice lang te ngai ba bun kini ki judge ru ki bawan apa international bagi kibawan represent ke India kum Sagar Bora Valu Slim batu Raguda te kini ki Iman Siama ba at least ngalapoi shadow kani ka thong bagi la ai kani ka compliment ka babiang ma at least ngayo one of the best performance satu kasni wala dang ngamio first second third ka qualifiers at least ngalapoi ka top 4 nga shakot ka kateng ba top 4 te menta sini khmat kan long final hadu banai Jun te hap Trishitom show kini ki lai banai ban menta ngap practice ngap sedang ban le ki baro menta sini khmat na ongi ki ba keni ni di napo India napo Northeast ba ni khamya pher kender kedor na long na preng jong fisia por bang perform te ngai ba ki judge ki long focus ki pet nando pas dang do bakot mo at least ki judge ro ka base jong ka musicality hapo ka originality jongi baro ka long 100 po 100 te kalong ba por bang shadow long ki smile after long at least ngai kata ka expression ba long 100 to 100 mo menta hadu ka final jong ka Wall of Dance ka bala adap men kani mention kani men spau tarik kandai bat spau te menta ka final kan long hadu benai Jun ka tarik tangi kin sa pentep tang ba kin sa ai kani ka information balong menta te ni hap Trishitom show menta te na kini lai banai menta bagen non hatu ka performance banga perform hatu ka sngi long shoba kan sedang ka kani ka throwdown jonga jong ka stage te kila ai lupa kani ka yuma ka paper ka we ba hap don ka we ka sense jong la dia ba hap ka musicality hap I 100 po 100 performance hap I 100 po 100 musicality 100 po 100 originality 100 po 100 te kila por bang ada perform ru te ki sa I ka we ka compliment mo ka babyang ba baro kita na preng jong ta ki musicality ki originality baro khot ngayo 100 po 100
poi hakni ka top 10 ni ka Indian qualifiers mentah banlang aka final mentah banai June apo Mumbai ningkong dong ai kublay ai meipa yublay berkini kinong support yang amo ki balak don rengkat lang dengan adu basdang do bakon bad ya kawai do ka badisi TV ma bakla don lang nado ya ki artis ki kini ki balong hani apo kaljo jengi ba ki la yarap lang ki la don rengkat lang bat ni do